Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Ha ka jingpyrshang ban ïarap ïa ki nongrep ka thaiñ, u Bah Comingone Ymbon, MLA ka Raliang Constituency, ha ka 16 tarik Jymmang 2026, u la plie paidbah ïa ka jingkieng ïahkjat ha Lechka, Shangpung Pohshnong, West Jaintia Hills District, kaban ïarap shibun eh ïa ki nongrep kata ka shnong, na ka bynta ba kin jam na shiliang sha shiliang ka wah Umiurem, ha kaba ki leit rep leit riang sha ki lyngkha rep jong ki, khamtam ha ka por ba heh um. Ïa kane ka jingkieng ïahkjat la shna da ka jinglut kaba long 49,98,700 tyngka, lyngba ka District Rural Development Agency, ka Office of Deputy Commissioner, ka West Jaintia Hills District. Haba ai jingkren ha ka jingïalang, u Bah Comingone u la ong ban shna jingkieng nalor katei ka wah ka dei kaba kongsan tam ha ka shnong Shongpong, namar ka dei kaba bsa um bam um dih bad pyndap um ïa ki paidbah ha baroh ki liang, lada dei ka rep ka riang ruh kumjuh, bad kumta u la kyntu ïa ki nongshong shnong ba kin pynneh pynsah ïa ka jingkhuid jingsuba jong katei ka wah. Ha kane ka sngi u Bah Comingone u la pynbna ruh ba la ïoh ïa ka mang tyngka ban shna pynbha ïa ki surok ha Shangpung Pohshnong, kiba kot sha 15 klur tyngka eiei, ba kumjuh ruh ïa ka skim thied kali kit ñiut thymmai kumba 25 lak tam. Hei por u wai ïa kane ka jingkieng khnang ba ki paidbah nongshong shnong ïoh i ïoh ka pynemkam. Lada mynta ka sngi shakhmat ïoh ka pynemkam. Wah. Ka dak wai. Ha ka jingskhiat ka shnong i da ka shnong ba bun i kieng tam nga phi. Tangwa nei wai to ka mo do ong i wa man i wa khian tam. Ka luk tkut dep shna le mem wai. Ka ksang dep shna le mem wai. Ni rang na le dep shna mem wai. Ka wa bung dep shna le mem wai. Ile wa wai kini wa khian tam. Ka jingpynman i wa wai kini to. Yo o ne ka dong Lechka man ki em kam ha kya. Kini more or less tu ka di phi ki nongshong dong ha kini ka thaw em kam ha. Te ka dang te nga awai por na ka liang ïong nga kwah klam ka jak ha jingto wa kini ka wa Umiurem dong. I ka kam man kate kini ka wa to ka wa em kam tam i ki nongshong shnong ïong ka Shangpung Pyllun wa ui. Nga kynmaw hei por ba man u heh shnong ha ka snem 2003. Pynmih i ïa kawei ka rai ha ka synjuk ïong ka dorbar shnong ïong i. Wa ong i wa ym hoi u shna ïung i 100 meter na rud um. Tip hi leh wa pynman i wa pynmih ïa kata ka rai. To ka jingthmu ïong i to ïoh u pynneh pynsah ïa kane ka wah Umiurem ka wa man ka bei ka wa pynshai i ha waroh ki liang. Naduh ka um bam um dih, ka kam rep kam riang, ka kam sait, ka kam pynkhuid pynkhlieh. Nei di daw ong ai phi, kane da man ka kam ka bei ka wa pynshai. Te ka dang te nga ong ha phi bit phi bit ki nongshong shnong ïong ka shnong ïong i. Sngewbha leh khuid. Hawla saiñ thap phi, sha um sha wah, sngewbha leh khuid. Mo ïa bret pathar i plastik, mo ïa bret pathar i wa em u ïong suk kwai. Nang wa ki khon ki kti ha ka pateng ïong i, ïoh man kane ka wah, ka wa khuid u suba, kam wa khuid haduh nei ka sngi. Mo ko la ka kam wa am khra. Ka wa tam ïoh le ki jat le mnut de. Te ka dang te kini ki waroh shong ko ha phi ha nga kam ki nongshong shnong ki wa maya ïa kani ka um ko em sawdong sawpun ni. Te na ka liang ïong nga sei wi kwah ong. Kani ki jingkieng kitab ko wai mynta ka sngi. Ha ka jingskhiat na ka dong hapoh ka jingïalam ïong EC, katno sien ma ni chem ïong nga em kam ïoh ïa kani ka jingkieng kitab. Bun sien ki nongrep ïong i wa lai rep shiliang wah stai. Teng teng shini liang mem jur slap. Hynrei nangta na Naiïong slap na phra me na pasi. Kat u wan ngi ngim lah tum ïa u kam. Hap duk u lai 2 kynta la kjat am mih naduh na khreh rta. Kata toh ko pynman u ïoh sangsot ïa ki nongshong shnong ïong ngi. Te ka dang te nga ne ka sngi nga sngewkmen na wa ïohi ki waheh ki wasien ki wa kreh. Ïoh poh shkap tu kani bnai no ni da dep. Hapoh ka jingïalam ïong waheh shnong, hapoh ka jingïalam ïong u ma engineer ïong i u ma Sony Raban. Kini u Sony u design u plan ïa kini. Te ka dang te nga sa kawei kwah u at ha ini ïa phi kini ki jingkit man em ko shi katta man ko ka jingma. Te kyrpad ïa phi ki nongshong shnong, lane ki nongshong dong, sngewbha sneng kyntu ïa ki khon ki kti jong i. Man na kap kjat ki khynnah, sngewbha ong ki ham ïaleh kei, ham ïa ku ïa hap. Lai kjat, em kam ka lai kjat don. Dang u lai. Pynmih ïa i jingsngewsih ha shnong ha thaw. Te ko ar nga kwah phana ïa phi. Ka kam ïoh phi ni surok poh shnong. Te sih bha ka. Te sih bha ka surok. Te phana ïa phi da ïoh sanction ni. Ho ho pynbha biang ni surok. Kam ka sanction. Ym slem ne kot tender. Sa ko kot tender ni nga jan phi urok phi. Da wit bha phi u sih surok. Khamtam ni ïoh ïa kali. Haba thied, peit bha ki ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna ki ei ki ei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u ata, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.